Aku apa tip siapa ngajak ni? Gak keren empat. Bapak nom si kelayang ah. Kikubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. UMLA ka jirang konstituensi uba asas tina sootun uba dairu menteri ka sarkar jala hakan rutrik na itong aja panriyo ulalum na kajingalang banyak keren kumno ban pundunay ka jingmi kalir jabo na ikarkhana hakasnong bernihan kabakta ikipat ba nong song hakajingalang ngablalong ha bernihan lai shimenta the chairman ka Meghalaya State Pollution Control Board UR Naina Malay Deputy Commissioner Karibhai Abhishek Saini Uspitanan of Police Ribhoy Ugiri Prasad ki officer na katanat PWD MIDC kinomik hmat ng Meghalaya Industry bat kinomik hmat kasenjuk kirang basnong bat kinangilam snong katahan bernihan kinangilam snong kilaong baka jing kata na kalir jabo kabami na ikarkhana ha bernihan kadai kakot kakya jong kipat ba nababuon kiyo e kajingpang cancer bat TB kasur na kinangilam snong kalapan pau paladon kam manbu yang regional office jangka Meghalaya State Pollution Control Board ha bernihan kanang bagi basya kata kinlaban ujorno mardor ringkat bagi sakhi sebut kumbagalong hi ka bernihat kam dai tang menta kesin ba kami haka list nam ta ka kumka jing ka snong ba jaklia tam bada menta singi don ngasoban apan pau je bleng don lang I chairman jangka Pollution Control Board idon lang nakaliang ki scientist nakang idon liang nakaliang dong ki industry association ki balai idon lang nangka nakaliang ka ki member nakaliang ki joka Pollution Control Board baro nangka kumjuru naki nak MIDC nangta ki nakaliang ki line department ki pair ki bedon lang kan kepor nangta kamtam ki sunjuk kirang ba snong ki ba don hani hapo jangka bonihat area ilayo banyak keren hagbede bat ka jinge hagbede bat ke jing jaklia ki bami nakini ki industry sebaro bat kladon ki presentation ki ba nakaliang ka industries nakaliang ka Pollution Control Board kladon ka presentation haba maki kladap ban batai langi baro bat hagni ke jing keren kilami buon sibun ki jing penpau nakaliang ki rangba snong Sibun ki jing penpau na kaliang ki baro ki bayadon mentalang hakan ngesngi kamtam hagbede bat ka jing jaklia ki issues bami ka jing penpau golong bah hagbede bat ka kot ka khia ka ba ta ai ka ki nongsong snong jong ka banihat hi baro koi bat kumjuru kilami ru ki jing kren hagbede bat ka kirai ki ba mangi layo banya kerpat bani kren nang ta ban ki industri baro ba ki jaklia baro kimdei ban village wa direct but kumjuru hagbede bat ka jingsma jong ka tedem ka bami nakano ka factory ngimtip enai ilabu ya ka jingkarpat saka Pollution Control Board bakindon ya ka purpose study ban check nakano ka jingsma kawan but ya ka jingta hagbede bakane ka jingsma ka ba mi nakini ki industries but kumjuru iladon kataka nakaliang ka Meghalaya Pollution Control Board ilabu iru ka committee ringkat bat ki rangba snong nagamenta kumno banangla susu ban monitor hakbide bat ka jingjaklia ka bami nakini ki factory bat mila donru ka jing kerpat ya ki industries baro ba ki haban follow ya ki rules jong ka Meghalaya Pollution Control Board nangta kladon ru kataka jingmut bat karai hakaba ki no ki rangba snong lane ki rupat ba ki basa hakani ka area kila ban sundur kila ban pa ikidur ka complain sa Meghalaya State Pollution Control Board lada badon kino ka jing jaklia ka bami nakini ki factory ibadon hapo jong kane ka area boniat hibro koi jing dawah kibede bat ka regional office nam ta ban check ya ka pollution hane ko banihat ka jing karpat hi kalong la kamslem ban nginge skam ba nakaliang ka sarkar ka ba ngia don lang I kadmen skam ba kini ka office isala ban bu khnang ba kan la ban
monitor khamba ringkat ke jing don lang ke staff na ko poshak por na kamta habide ba kenika jingmi eki tlem jeklia ki pa ha ba po jo kenika area ke jungi ban ngalabu ru ke jingkar pat ha ke bide bat ka na ka pollution bat ngi ngan sebu ru ya ka jingtho sa honorable chief minister ban don kata ka joint meeting lane kata ka inspection hakaba inyo manekran lang bat kaleng ka Assam side namar ba ki industry si habon nihat kamdei tang haka area jong kami khilia industry si kidon sa Assam re kidon bun bangi kidon ki red kidon ki orange kategori ki bakla bu hakita ki kategori hakaba ngili ba kidon sibun hagiweru ki jaka ki ba ki industries ki penmi ya kini kitrem jaklia tengi bu eka ngasebu ya ki jingtho ban karpa honorable chief minister ban shimban ban khot bade ki counterpart Assam na ta ban check ekinika jingpenmi ya ki industries ya ki trem ki ba jaklia khnang ba kanlong ke jingeta ya ki pa nyong snong namar ba ke area ke bonihat area hi habangi pek kamdei tang ha na ke amdei tang ha ni ke area industries ke hindai baro sedu nane na bonihat sedu sa kenapa ngin iba ki industries ki badan boot site jangka ni ki interstate border kidon ni ki industries ki ba la ban kta ya ka koi ka kya ka ba ki paiba ki nong snong kidon ha ki ni area. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.